Ka Eukharist bakhuid ka dei ka jingbam mynsiem. Ka dei ka jingbam mynsiem jong nga bad jong phi. Kumba ngi pynkdang ïa la ka jong ka met ka phad, kumta ruh ngi donkam ban pynkdang ïa ka mynsiem. Namar ha ka jingim jong nga bad jong phi kum u briew, kum ki briew, ngi don ïa kine ki ar bynta, ka met bad ka mynsiem. U briew um lah ban don tang ka met, u briew um lah ban don tang ka mynsiem. U don ïa kine ki ar bynta, ka met bad ka mynsiem. Bad ngi donkam ban pynkdang ïa baroh ar tylli ki bynta jong ka jingim jong ngi, ïa ka bynta jong ka met bad bynta jong ka mynsiem. Baroh ar tylli ngi donkam ban pynkdang. Kumno ngi pynkdang ïa ka met jong ngi? Da kaba ngi bam jingbam, da kaba ngi pynkdang da ka bam, da ka um bad da kiwei kiwei de. Bad kumno pat ban pynkdang ïa ka mynsiem? Ka dei lyngba ka Eukharist. Ka ktien jong U Blei kaba ngi ïohsngew ha ka Eukharist, kaba ngi pule man la ka sngi. Ka jingpule jong ngi ka ktien jong U Blei, ka jingduwai jong ngi bad kiwei kiwei de ki kam babha jong ngi. Kynmaw, kumba ka bike lane ka bicycle ki don ar tylli ki shaka, ki tayar mo, tayar khmat, tayar dien. Tang kawei kim lah ban ïaid. Kumjuh ruh ka jinglong jong ngi ki briew ka don ar tylli, ka met, ka mynsiem. Lada ngi pynkdang tang ïa ka met, ka mynsiem kan ïap noh. Te ngi donkam ban pynkdang ïa ka met, ka mynsiem. Khamtam eh ïa ka mynsiem. Namar ynda la shai, ynda ngi la ïap, ka dei ka mynsiem kaba kham kordor kaban leit sha U Blei. Te kynmaw, pynkdang ïa la ka jong ka mynsiem da ka Eukharist bakhuid. Shim bynta shitrhem ha ka Eukharist bakhuid.